To kumbang ala ong nadu ko basdang habang hikai ia gani ka jing hikai ka banga ai kerteng ka khubor siya ginyaw tuligi balang. Ngala dep yathu lupai fi ba ka jing hikai ka biyadei bat kini ginyaw tuligi balang. Kadai ka jing hikai ka ba kambania kamjrong bat kadai ru ka jing hikai ka ba ngimlong ru ia ka bangin syukuran kerki ka lani syukuran klemdas ngautho. Namar ke kitab jingpen pau haba ong ika ke kitab jingpen pau kadan kamru ia ke jingpen pau ka nau blai nama gidan ki kitian hagane ke kitab ki bangi ngim sngot ho lot de ke kle briu jingi lem da dei de ke jing shai ke jong men sim khoi tinga kwa hagane ke por bangan yalambiang e fish hagane ke kitian ke jong blai haga ju hi ke nong rim ba ke ta ke khubor chi ke nyau tuli ke balang. But ngala dep krani fi buntli igni gi balang singi dang sa light li gi balang ko ngala dep ong ngala krani gi balang Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira but minta gi singi ni kran ia ke balang Sardis. Kani ke balang Sardis kadon ki khubor ki bekrau palat ki don gi jingi kai ki banga bat mapingi don kam ia ke bangin pensha skor bat bangin sngap hanamar wat uji suru hakini ki balang baro uang jaru badan ke skor to ons ngawi ke ebo mensi mu ang ki balang na ke daung ngakwa banganong fi tongin dan ki skor haba ong ki skor ang ni kam krene ke ni skor e go jingi hari ke krene ke ke skor ke bagan jamin simbat ke ke skor ke bakloy ban pensha skor ke ki ba ipor ki ba don ka donut ban snap ban ko ngo ige ktien ke jong play tinga kwa mena ke sngi bangini lech shigene ke jing hikai da kabangan keren biang ini ke balang Sardis ku mangala dep ong ngini puli ngini nadu dekat ke ba ningkong jong kala nang ke balai kitab jingpen pau adu dekat ke ben riu tangan puli shwa bat adin ke tangin se lech shigene ke jing hikai hau tau angel jong ke balang ke bahas Sardis tu tho yakini ki eki eru uong utau badan kita ki nyau ki mensi mu blai bat di kita ki nyau ki klur nga itu iki jingle jopha bapadan ke kerteng ke bapa im ndrei phalong ke baya tolong pha ke besharai betupun scam iki ki eki eru ki besa ki ben sayap no namar ngam sham iki ki jingle jopha ki baladap janai khmat ublai jonga tukun mau nama kita kumno phala pediang bat phala yos no bat risk am ya kita yaka bat tukla ka pomot namar kita la da pamt sharai ngan wan kumunong tu ken te phanom tip ya kanu ko por bangan wana pa andai padan kindiat ki kerteng wa da Sardis ki bom shimla penbet tinget i ki jankup jongki ti kita kin yo ya lambat nga ki jankup bali na ba kilong ki bedai utaw be job ya utan penkup kumta haki jankup bali bat ngan om pendam no da lele ye ke kerteng ke jong u na ke kitab ke jing emat ngan plaken ye ke kerteng ke jong u khmat ukpa jong a pada khmat ki angel jong u jar ubadan ke skor tu uns ngaw ye ke ei pa men si muang hagi te ki balang kadai ke wei na ki balang ki ba ngala ngan ong kadai ke ba don kamadu kata kata bangin keren hagi ni sngi ki bangi em ki sngi ki ba khat do but desi ngan wanra ifi kambnia ia gani ke jingi kai namar hagani ke balang Sardis kidan ke ktien ke bau jisu kuran nang ne ke badan kam babaro khat ki besngap hidan kam na shai fi nda haba u kani ke u jisu kuran ne ke balang nga shu yethu biang ifi kendiat ia gani ke Sardis kani ke Sardis kadai ke badan hi haju hi apa isha maino akta ki bat kini ki balang baro kidei ki ba ni aingu yu blei ba u blei krau palat ba u pechi kini ki balang ba kilang ka jingi kayingi fi ikini ki Sardis kidei ki capital ki khat eka ka Lydian kingdom lane ka Lydian kingdom lane ka nong ba jong ka Lydia la ai kerteng ka Lydia ka kerteng jong ka brio la ai kerteng ka capital jong ka Lydia lane ka Lydian kingdom balai ngakwa nganong fi kini ka nong ba fi kini ka Sardis kadai ka wei na ki nong ba
ki berius pa tama gitu gupor ke new century. But nga kwa ngan shupani fi kendiat ba findup sngau tho ye ga jing la da fitip ye ga jing long bi na mateng teng da fitip ye ga jing long mo komentar bo ni tip ye ki ye ga to ga balang kadana ga to ga jaka mal to da kadana ga to ga jaka bi ki pri ki long kum to ba na ta da fi sngau tho nda fi puli ye ga bible fi sngau tho ba le bo jisu kuran na mar kadana ga kum to ga jaka na ta da ga de thu e pi ga ni ga jing long jong ni ga shnong khna ma fintip ba ki banget ki badana ha ga ni ga shnong ki long kum no fi ida pi puli ba hai gani ga Bible haba gani ga balang ka dan hapo gani ga shinanga sardis gani ga sardis kani ga capital ka ba rius pa tama gitu ki por kani ga capital ka nong ba ka ba rius pa ba fi haba ga rius pa kat kum ga jing tho le le ka ong ba de hagani ga shinong de hagani ga shinong sardis balapen mi ningkong ye gitu ki coins ye gitu ki pisak siar ki pisar rupa la penmi ningkong ye ki pisa ki ba penmi de ki coins kum tu de ki kutia nar ki kutia mod banong ki kutia am de de nar de de rupa ba de ksiar nama ga de ki snong ga ruspa but his not who ye ka ta ga jinglong nda ha ba pi im ha ga jaka ka ba dan ga spa ka ba dan ga spa kaman ki dan ru ki jing sngo ba per the ki bi shur kai ki dan ru ki jing ma ga spa ga de ga long blai ne ga ta ga da ga kni ga jinglang men se Today na kita down pi puli ni ga balang ni pilap bau jisu ngan chu ong kendia chua bang ni ach kaman wa nga itu igi jingle ja pa padan ka kerteng ga ba im dre balong ga ba ya balik ka kala long kum ni ga balang balik ga poi she ga ni ga jinglong na ma pis no tho ba ga ni ga balang ga don ga jaka ga ba ga spa ka kendrai ga ni ga jaka ka dei ga ba im ga jaka ba don ga spa ba pin lap teng teng ba ba ka spa ka jur palat pin lap ka kini igi jinglong men se Dei nak taka daw teng teng kidan nama bakadan ke spa kadan ke balang ni ke banget dan sigi dei berus spa nang ta kisnagi ying mani ke behe bah nang ta ki mau kisnagi ying mani ke be ima nang ta le se ki hagani ke nong ba le sim dan be yo ba le ki jing seng ke behe kat kini namar ki dei jing seng ke behe ba nang ta de ki briu ni de berus spa ba nak la rus spa bah ki shania aga spa kim shania shu how men si bu ko jong play ngin si kira ni kata si dia nrai kabang akwa ngan puli shuai gani kadai bau ong kom ni kini ki ru ong tau badan ki nyau ki mensi mu blai bat kita ki nyau ki keluar kani kalong ka jingkeli ka bang yo berbor na ki brio bat kadai ru ka ba ngakwa e firu ba haba fi puli ngane fi bin sung tho ka ai kani ka jing ong la ni ki ai kini ki nyau tli ki mensi mu jong blai ki ai kini ki nyau mensi mak ang Bible ni ubadan kita ki nyau ki mensi mo blai sige ni reg badan kam baha ma fi shai na mar yo pims no tho igene yo pipia yo mensi mo kho jo blai badan nyau tli ki mensi mo kho ke ta te phila bakla gar kom pule Bible walit pia yo mensi mo kho bo nong ba udan nyau tli ki mensi ya walit mat udan nyau tli walit mat badan nyau tli ki mensi mo kho yo pi perkhat ba how to mensi mo kho na pai kitab jin pa udan nyau tli but at ka da ko por jungi min taw dan taw way mat ble pha taw way mensi mo kho min ta na ta sa san ri tli ki mensi em ki badang sa kitab em dai kum ta sha ga nong fi kat kum ka ni ko bible hi ba pindup shai ki bangai baro ngidon tang way mensi mo kho jo play ubade play But ngan ong ifi ubadon yakini ki nyau tuligi mensim aba ong seven spirits. Kamot kekeren udak nyau keren ia ke jing lang complete ia ke jing lang ia ke fullness ia ke jing da pura. Aba ong ki nyau mensim kamot mensim khoi ubashang da pura. Udon tangau Jesus Christ. Kasaang ni tau badan ni nyau ki mensim kaman ubadan ni ki nyau yo hadu ya ke jingda pura ke jong mensim khoi berawe namar nyau udak nyau ke Bible ke keren ya ke completion lani ya ke ta jing pendep lut lani ya ke ta jing dapura ngan bodo ke ketien namar kata ka dei ke ba koridor palat ya ke jing im jong pi kata ka dei ke ba kraw ba bin snow to nakani ke Bible ngakwa ba pin plek jing mot ba ai ke poringa na mga kwa ngan hikai bai pi gane bayo pi baklai gane gane gan pen baklai pi ke jing ai chopi yo men sim ko
Namar uni namar kene ki jing ong ni utaw badan ki nyau ki mensim u blai kam day badan nyau tali ki mensim udan tangwe mensim ba khoi nrai kan ma ba kren nyau tali ka mot udan ki jing long ki attributes na ni kita ki jing long ki ba udan nyau tali ki jing long ya ki ba ngakwa nganda pinshai ba lesengino mikirki wat eganeru nganda pinshai ba knang ba kanum wet a show efe sngaba nama ngatip dan sibun ba na pring jong fi film sngot ho igane ngan pensyai shuan engkong katak de bangla pensyai mentan bat ngakwa ngan pensyai biang sesisen aba ang nyau haga bible kam de badan nyau teliki mensim ba khoi kedai ba ka kren shapang ke jingdap pura ke jong mensim ba khoi jong blai tangan pen i fi kendiat agane gepor fi da pi puli ke nega Bible ke keren kumne pe ka la da pi puli nega kitab jing pen pau ke la nang ko bening kong la da pi puli nega de khat ke ba arp ho ko ang ya ke jing mayan se pang kita ki nyau ki klor ki ba mela yo i ke ti ka man jong ha bat ye kita ki nyau ki ding pen yang syarak siar kita ki nyau ki klor ki long kita ki angel to ki nyau balang to ki nyau ki ding pen yang syarak siar ki long ki nyau balang tapi puli ke nega ding pen yang syarak siar to ki nyau ki ding pen yang syarak siar pin salap naga Bible haga kitab Exodus finyo i bagadan ka dieng peniang syarak siar kaba la pa do blai how Moses ba on tau hapo ka tu tabernacle kaba bu ia ka peniang olip ang to habro nyau tuli tu syata syarak bat ka de tang ka we ka dieng peniang syarak kaba la khat iki hada ka kitien haga Bible ka bagi ong ka minora but ngakwa ana fi gitu ke dieng peniang syarak siar ka dan nyau teli ki dieng ki syata syarak lana pi snot ho ya kata nama bangam dan por bangan peni lani ngam yo lat bangan peni yang ni rega dur ndre ngakwa ba pin snot ho ba pin puli bahaya ke bible namar ka bible ke dei ka ba mayan na da pin nang ban puli bahaya ka pila pin klumar ke jing dei bat ke tien ke jong play na kata ka daw ngakwa agani ke por ba pin snot ho bahaya ke ni ke dieng peniang syarak siar nama gani ke dieng peniang syarak siar ke dei kabau blay ukwa palat ye ki khon Israel bikin snoto abu ai lepa ye ka ha testament gebrim bahabau lundo ulet ban le ni amang to apo u ha ban le ni am apo jing shai jang tu ke ding peniang syarak sia ngan ong biang sisen ke ding peniang syarak sia de tang ka wei bat ki dan nyau tuli ki syata syarak aba ang nyau tuli ki syata syarak mo gitu ki ba medding ki dan nyau tuli ki ba medding apa ka ding peniang syarak away ka ba mo men se mo khot jong blay de way ta mo dan nyau tuli ki jinglong ya ki ba ngaban mo pingi ban tip abala ang nyau ki men se mo ka mo udan nyau tuli ki jinglong ki ba ngaban pangin tip ba mangaban mo pingi ban tip ba de tang way men se mo khot tangine puli ye ki ni ki nyau tuli ki jinglong ki ba men se mo khot jong blay dan ka ta ka de na kitab Isaiah tangine puli na ki kitab Isaiah ke por ngine puli na kalanang ka bakhat way ka kren yo Jesus Christ tangine puli ngine la ithu pa yo Jesus tangine puli ngine ka ong kumne snap angan na puli ka ong la pin puli ang ni ka ong ti un mi utanat long na met ba u jese but utanat na githiet jong u un seisa Isaiah ka na ka bakhat way ka banin ko ba ka ar nga puli but umensiam jong utrai un shangsa alor jong umensiam ke jingstan bat ke jing shampang umensiam ke jing salaba ke bor umensiam jong ke jing tip ke jing shakting utrai ke jing snoba jong urukan long hagabating utrai na pi puli lo dia ni kemat ujisu udan yo umensiam kho jong blai but umensiam kho jong blai udan nyau tuli ki jing long kata kadai ke jing shakting utrai na siwan ra mangani na mga to kajing shepting yo try kabor kajing shemphang but hapden jong tu ding pen sharang udan we ding pen sharang bakham jrong katu ka kren shepang try but nda fi police e ki light ni ka kren e jing stan ka kren e jing slala ni ka jing slak but ka kren ru ye ka jing tip ka bamut ba mensi mo kho jong blay ude blay udan nyot ligi jinglong ya ka bala tho ang ni kitab Isaiah kal nang ba khatway ka de khat ka ba ar nakata ka daw kanya rap if you been slow to ba hapo ka ni ding pinyang sharak dan nyot ligi shata sharak ki ba me ding ka krani ki jing tray ki jong umen sim khoy and ay umen sim khoy uday tang way but baro kini ki nyot ligi jinglong ki dan how men sim khoy
mensim ke jing stal ke jing champang mensim ke jing selaba ke bor mensim ke jing tip ke jing shap tiang bat ke jing long blai utrai ke dai nak te daw nga kwa agni ke por ba pin shai ba ba pi pule ke bible namar kini ik don kampalat bani kai ke brio namar agni ki skingi don kampalat ban tip igni ke jing shisha mateng teng nang brio ke beklumar ke hikai be kidan ki nyot li men sem nang ta kita ki men sem ki try kam nang ta de ngak kwa ngan ong fi ni ke por wat li sno to beklangi ngai yo bleu ku pa bleu khon ba blei men sem be kho jo blei kini ke de trinity ke bangi puram ke bangi ngai wat li ngai ki tu ki ba ong bom dan trinity la ni ke tu jinglong lai away ngi ngai bo dan men sem be kho jo blei ubadeng blei ubadan ke ubade ke bor ke jo blei to nganget pila shai ya gane nganum de penshai tu nyau tu lagi klor to ngakwa agani go por bangan shukuni fi kindia ta gani por ba ki nyau tu lagi klor ma ke krani ki nyau tu lagi ma ki nyau tu lagi la pi pule ki tu nyau ki klor ba ki nyau ki ding pene sharak siar ki ke krani ki tu nong yalam ma ki nong yalam ki bedana ki tu ko bala ki nyau ki klor ke krani ki nyau ki balang ama benang ki nong yalam balang ka bamot ki tu ki nong yalam ki bedan ki tu ki jaka ki kelalong ki klor kamal jong play awas ngotonat e kata kitien ta uang komne ni ne pej ki jinglong jong ni ka balang singa ni le khat balaban pen sha yu fi ni puli ka way din ka way uji suang ni wang nga itho ye ki jingle jong pa ba phalong ka ba yap ba padan ka kerteng ka ba im hari palong ka ba yap snow si ba ye kata gaktian snow kwa ye kata gaktian ba mangabal mapingin ngin long kumta teng teng ngia kerteng ba hai gi jingi seng jingi sila nga keren ni ngan kam keren ni por fi teng teng ni menti na ni dia pikir bah ni dia sensar rong bah gi kerteng jingi bengi dia jet ki kerteng wat mangiru ngi jet ni jingi sang jingi ke Grace Worship Center fi dan ki ba ai la la jong ke kerteng dan ki kerteng ki ba ima kipa pinda pet ye kerteng jong gitu ki balang ki jing shikri ki di ide ki kerteng ki bidi ida ndre pinda pet ya po pat ka klem de ile but de ina kita daw ka kerteng ki jing shisha kam na dan jing mot na ma u padan ka kerteng ka ba im ka ni ka kerteng ba im ka kren na ka tin English ka reputation ka ta ka ma ka jing ka ngan ong kum no ka jing long ka ba let's say ka ba ki brio ki ka dan buram ong no kum ta ka dan ka kerteng ka ba ki brio ki buram tang shi ong ye ka kerteng do ta ka bala ki brio la buram nama balai kadai ka ba kani ka balang ni ka dan apa ka jeka ka ba dan ma kadai ka sadis ka dan apa ka chinong ka berus pa ba But si ong tang si ong ka balang at sardis kamat kibriyo pero wow kamat kibriyo ka lapet ye kata ka balang bagi ka balang ka berus pa. But then kata tang si ong ka balang at sardis kamat og ka keteng jong ka ka banana ma gitu kipor. Kibriyo le si kikwa ba nyele ching seng kata ka balang nama balai kada ka badan ka balang ka ba itana le si tau ding pnana bar ba iman ang ta kiti ki dur ki bu ki jing shrong na tau ding tiet ba je ngam tip kadan em ding tiet ba je nang ta kiti ki dur ki stasyu le si bar ki bi iman ta ko kom ya ki plau ko perda le si ki perda ki bi iman ta ki ding ki ki rishat le si ki ba ki bala o shrop la pendut de ki billion ne si ma ki dan ki yeng mani menta ki bala ki persyang bani penyang ki ta kerteng jong ta yeng mani but ndau jisu wan sing ni ki balang sadis u ai ka tien ka ba hadu ka ta tau ong nga itho ye gi jingle jong pa ba badan ka kerteng te ka badan buram ong no ka kerteng jong pa ka ba im ka mot ka badan buram henre na nga pet manga ong try nga yo pa palong ka ba ya fi kani ka de ka ba laban ong no ka de ka ba snow si hadu ka ta kani ka balang sadis ka ruspa ki bri ka badan ong ni dan sipon ba sigiri udan buram ki dan ang ni henry kat ba ki brio ki badan ang to apo baro ki de ki ba klempat yo jingpnem baro ki de ki ba klem dan yo men se ba kho job lai
baro ki ba kham ngam ong baro khambun ki ba danang to po ki de ki ba jing im jong ki klem im kum ba ki dai ban im baro ki ba khambun ki ba nget ki ba dan hang tu ki ba im ko jing im kum ba long ki riu per theina mar ki dai ka ba jilai ga spang ni ki dan ki jing sngo ba per thei ki ba po na ta ga daw wat la da ni ka balang ka banana ma ka per thei ka dan ka kerteng ka ba ki priu baro ki ro and re how Jesus Christ ndo pet ini ka balang yo i ba ka ni ka balang ka dai ka ba ki ba nget ki ba dan ni khambun ki dai ki ba yap ka ching lao man sem sngo si ba nong ye fi ni ki sngi ni hap ia ka bangin pikir baik kita what you sarong na dibiong ngadei bodan nak ta balang ngadei bodan nak ta balang kan mau ka kerteng kam la ya rap dah ka pidan nang taru kam la ya rap ka bodan kam pikir dei ba pin nang ban tiep bo play kwa ia ka wipat kwa tang ba pin mat ia ka jingpinem ka balang bau Jesus Christ pin nong ki ba im ki ba tap de ka bor ka jong play ki ba tap no men sim khoit ki ba dang ka jing shir ham ki ba le e na ka ban ka gospel ka tien im mang ni haba ong padan ka kerteng ka ba yap ka man hay ka kerteng ka ba im re panong ka ba yap fi ka jing yap ne ka kren ba ki bru kim la kim de ki ba klan ki jing tu wai kim de ki ba tip yo Jesus Christ kim de ki ba dap do man sim ko kim de ki ba yang ban im ko jing im ko ba panan bu ram yo try ki de ki ba ndan shu ka jing im play pa jong ki the day na ka daw nga kwa anong fi ay ka takan long ka jing kai ka ba kraw pek ba yo fi si sngo ko men na ka kerteng niam mat fi klem tip ila de ba fi do na ka jaka ka ba yap de perkat ba hay ka tak tien ka ba jisu krena ni ka balang na sardis pe wang kum no tu long pha ka ba sharai but tu pen skami ki ki ek eru ki ba sa ki ban sayap no namar ngam shim shami ki jingle jong pha ki ba dap janai khmanu blai jonga fi ki ni ki ba jisu krena ka jing sngosi ka jingin tu jo u ye ne ka balang ka dai u da kin tu ka ni ka dai ka jing kar pat ka jong jisu ang long pha ka ba sharai ka mat pikir ban le yu ban pin scam ki eru ki ba dang sa ka mat ha ka ni ka balang dang don ka ek ba sa ka ba u blai u dang pet chi ni ka balang i ka ta ka de ka jing lang jong ta o mio i tang i ka ba sneo u yo i ba ka dang don ki ek ba sa ki ba dang ko dor ha ka ni ka balang but uang to pan sharai but pan pan scam ru ia kita ki batang sa ki ban sayap no vi lada phim pikir ki ni ap no but ngayo idon ki banget ki bom pikir ki ne ki ba klem wat yo try klem duai klem kla ka bom klem per khat namar lada phim per khat ba kan sepoi ko por kan ya but de ne ka da uang ru ngam shim shem ba ki jingle jong pha kilong ki bedap janai khmat jong play de pej ba gane ko khubor gade ni hagini gi sni ba yo ko jingle jangi kamlong ka ba priang una khmat jong play teng teng pi dan ki ba ni le ki jing shikri play jangi teng teng da ba ni la don spa dang la don phong shi le tangi ko puram brio tangi ga ru kompletei man ni su sultan na tangi gi jingle ni am gi jingle ru kom ka ta ka de ka ba ka bam priang una khmat jong play bi tip ka ga bo ble kwa ga jing sha ga jing long man sim hagi banget hagi balang hagi ngi sni bo ble kwa kre ba baro gi banget ki de ki ba mat ki jing pren go to try ki ba dap no man sim ko ki ba dan ki jing shir am ban ya lap ki ga gospel se ki brio gi bam pat tip you try teng ni shulap me ben le ki kam ni am ni shi bun kam go to ka ya tho ko to ka ya de ya brio go to ka ya mo go to go ba shi lap me ben shi pen chnai mani ben shi pen khoi ing mani ben shi ta ba ki lum jing tep ben shi pen biang ki rong ki ro ben shi pen biang ite ki design ben pen biang to po ki sen ti o kim de ki jingle ki bajana kim de ki jingle ki bajana blem sko ta na ki ta ukwa ba ki banget kim de ki ba trang ban wa you try ki ba tuai ki ba im ki ba kwa ki ban money ban worship you play ki ba trang ban ba mo ki ba don ka download ki shisha na kam to ukwa ki ta kita ken ki de ki ba dap jana ki ma chom play nga kwa nga ong fi da pe e ki belong materialistic la ni ka ta ka ba kunja per thai kunja mo ka belong kunja do u play ukwa ki ta ka belong spiritual ka belong kunja men se but vi I kini ki jingle jong kini ka balang kim dei ki badap janai khmat chong play but na ta daw ong to kun ma na ta kum no phala pdiang but phala yo snow but to risk amika but to kala ka pamon te nga per khat kini ka balang ka dei ka badam jingi kai ba ba kini ka balang ka dei ka ba yo snow ka dei ka balang ru ka ba men shua kala pdiang ni ki jing shisha
Kalayo sngoru ki jing hikai ki bejanai. Fi kata kare ke bang yo I buon bahang ni ri si janti a jengi ni danang ta. Khambon hi ki banget ki dei ki bar pediang yu trai. Ki la pediang le si yo men si mu khoi. Pa ki yo sngoru ki jing hikai ki bedai. Renda haba ka jing syukur jong spa. Bagi ta ka jing long perthai haba ka rung apa. Ka tu lut I kata baro ka bagi la pediang ka bagi la yo sngoru. Berkala sulong tangga rukam tangga niam. Ngile ginseng ngile si ruai, ngile si kren, ngile si long ginseng. Berkala poi tangga buram beriu. Berkala poi si kei ke bom ya ham. Kat kum ke jingko aga jong play. Taka dawa ni ke balang ni ke dai ke ba. Ni don kaman perkat bahan namar. Haga ni ke balang. Ujisu klem sengaut na. Ong namar kata tu kelak abamut. Nama kita lada pam syarai. Nganuan ku nong tu ken depan ami tiap anu ko panganuan apa fi da fi pet bahaya ni uji subuh ko warning ni baula ban shimno ya kata ka bakala yos ngawi kata ka bakala pediang tongin shu sarong sa kata ka jinglang jengi bangin shi thu khana sa kata ka bangin pediang bangin yos ngaw men shua But mentapat ni klem da pet bahang ni klem da examen ni klem da yit bnia ni don hangno mentakis ni. Ngayo iya gani wei ke jing si syawat ha ki bobon kita ki boong bangide ki ba kenjaman sim ngayo iya dia ngi lalong kumjui. Ngila pediang ngila yo sngaw rengi klem riskam. Fi gani ki boong tu riskam gamat ngi klem ri. Ngi klem laban maintain ni ke jing lang men sim na do senang ado menta. Kam long ru rusuk bafin ri ke jing lang men sim. Lada pim sung thu iki nong blem na tin ke job play ko mangala hikai bon ba ngani ke voice message. Baka bala ban ris kam ke jinglang men sim baka lang ka balang ka im kadai bangin nang ban duai bah ban wat ban hikai briu ki nong elam ki ba duai ki wan ji seng tu ki ba kit kam baro ki sim ki ai ki jing duai baka bobot nang ta ki briu ki nang ban trai ba men sim ko chop Hang ni kala keren pa bale jisu sa keren japang usa keren ni ka balang da ka bo address ong gini ki nga ong taw bodon ki nyo ki ben simu blay bale u keren japang u men sim job blay hagini ki balang keren ukren ni ka balang sardis nama lada pi kwa ban ki em bi don kami u men sim ko job blay ye kata ka completion ye kata ka completeness ka fullness ka jong men sim ko kata ka jingda pura ka jong men sim ko ka balang But when the pulin na kini kitin ke jong try, filap hang ni ba ujisu udah ai ko warning wang nama kita la pam syarai pam ngan wan ku munong to but panam tip ye ke por ke bangan wan apa. Fini ba ong panam tip ke teng teng gede ke ba sngo ngakwa pin snga ba kata. Aku jing im jong ashimet jong piru kata gede ke badan kam. Balada ni ngim kelak apa mut. Ngim risk kami ke jing laman sip. Klem na tip ni do no ya kita ke jing pensle ni kita ke board to play ni do no ya kita ke jing shir ham kita ke jing it ke shisha yo try na mo ong ni ngan wan kumunong tu bat panom yo tip kamat tip te la bangin adu ngim tip ngim bahaba om tip sngo thoro sngo biang bet Henry ubleu la dep wen Ula shim ku munong tu ang Bible. Tentang ni klem tip pang ilado. Ni pet penban ia ke jing im jong ke balang de nagawai naga jing tai. Naga pisa. Ngacha yo iya ke taba ke taga de trap i bobon. Ni pet naga jing dan jong ki building jong ki jing tai. Nang tangi pet naga jing bon pisa. Ni pet ru teng naga jing bon nong terai la ban ong. Nang ta nagi project ki bangile
Nata ngipej nak oi kata kadai bangasa yo I kata kadai ngipej na kajing bun beliau. Kata kadai ke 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 rukompej ia kibala. Kat bahau Jesus Christ umpej ia kata umpej ia pisa, umpej ia jingkai, umpej ia projek, umpej ia jing bun beliau, umpej ia kata. Umpej bitang kawai, umpej ia jing lama siang ko baim. Today na kita daw nga kuwa bangan penivi ba nakan ni balang. Ni don kami ka bangin yo jing ikai bangi dai ban perkhat bahaba yo ni shudu no klem da sngaw tho klem da tip. Ia kata jing lawan siam ko ba im ka bangin yo pediang ban ila yo sngaw na do sedang. Henry sngaw tenat pat yo jisu ni ka balang. Bau ong ni ka khat ka basa. Wow. Henry padan kendiat ki kerteng wat asadis. Ki bom sim la pen bit tingit iga jan kup jongki. Ti kita kini yo ya lembat nga ki jan kup beli na bekilong gi bedai. Utau ke job yo tan pen kup kum ta agi jan kup beli bat nga nam pendam no dalelei ye ge keteng ge jang u na ge kitab jo ge jing emban ngan plak ye ge keteng ge jang u akmar ku pa jo nga bar akmar ki angel jo. Nama ba kadang dan katungan ni ge por nga kuangan pen fi ye ge ni. Fi kumala de ong ha ge balanga tiatira. Ya ke balang apa Pergamus. Ngan ong biang ini ke juga ketian. Bau jisu umpet tangi ke ba sneo. Udan ru ke jinyo I. Ba wat apdeng juga ni ke jinglong dan ke balang. Kadang dan ni ke jingkermen. Nama balai kidang dan ki brio ki badang ri radi. I ke jinglang mensiam ke baim. Fi uang nga kidan kindiat ki kerteng. Walau orang kini ke balang ke dan ke kerteng ke baim ndrai kalau ke bayak buang hang ni dang don ki kerteng. Jong kita gi benget ki bedan hang ni ki bom shimla penbit tingit ye ki jan kup chongki. Kan ke keren ke jinglang jing im ke bebet ke bekoi. Bat ke keren ru ye ke jinglang men sim ke baim. Namar ha ke jing pule Bible jong angalap. Ha ke jing khoit ke dai ke ba kamatam. Age ma ke jong play. Henry ngasat berkat dia ke ni ke wei. Balada ubriu khot kan no lada dan jing im ke ai ke pemento ai ke jing khot jang u. Ke jing khot bat ke jing im ke dai ke kordor ke jing im jang ubriu. Nga kuat menganong fiang ni jisu ang kidan kedia ki kerteng wada sadis ki bam simla penbit tingit igi jan kup jang ki. Kamut ki rikhoi. Fin rikhoi kum no lada fim dan ke bor jang mensi khoi. Finum la. Bat ngada ngej begini ki pengej yang ni ki dai ki dan ke bor jang mensi. Kidon ni ke jing ai ke jong play. Bat kidon ke jing la baniat bet baru play. Kiri khoi jala ke jong ke jing. Baru jisu yo I begini ki long ke jing kermen. Dia kini ke balang. Bat lingba kini u ai ke jing ikai kini ke balang berak awai uang. Utau berjob. On pen kup kum tai ke jan kup beli. Hanga sotenat. Kini ke jan kup beli. Fi kini ke kerani ke hop jong play. Menginu miyang nga kita kesengi mengin sarong men ong ni tingi laban rikhoi jala dia tak kenang iyo ani jan ko beli am. Ngaju keren berobor kata kan mau nang yang ngakmat jong play ko kesengi. Mendega jingla jongi kadega jing ai ke jong trai. Bat ngakwang anong fidei bengiyo pediang ke jan ko ke hop jong trai. Bengiyo bania kita ke jaka bar trai. Bat nga peni finang ni kendiat menega sengi ba. Fin sengau tubo ang nganam pendam no dalelei ya ke kerteng ke jang o na ke kitab ke jingem bat ngan plak ni ke kerteng ke jang o khamad ku pa jonga bar khamad ki angel jo fikani ke deka ka jing aimen sim ka bau sukuran ya ke balang sardis ba wat la da ke balang ka dan ke kerteng ke im re ka long ka ba ya pen bandang don ki bangai jang ni ki badang long ke jingkermen ni ke balang bar kiba ublay udang kami sini ke balang nama kidan ki brio ki besisha
Ang atua ye kata bo play un penlong yengi baro. Ngan keren wat tang ha yeng jong fir. La da pidei ki balak pdiang ki balak syakri utrai. Fi iet utrai fi dan ke jinglang jing im ka ba fi trang palat man syakri play. Wala ka yeng jong fi bro ko kam tren rei ma fi marway fi long ka jing ker men ni ka to ko yeng bro ko. Wat aga jing syakri play ro. Ni don kam kum ta. Ni don kam ki brio ki bro ka jinglang man sim ka ba im. Play pim tip yala dela da fidan ke jing tuai ke be im pidan ke jing laman sim ke be shirham to try dealing ba chong phi bala da phi side da phi tuai la phi what you play an pen im ni ke jing shikri bra ko nga kwa e ke ta bangan keren ke ni ke por fi ka bang kwa ag ni ke por ban keren fi ke dei ba phin yo jing hi kai na ni ke bala kai ke jingi kai ngan sa revise ke ne ke jingi kai nadu bus dangin si pe ni yo jingi kai ayuna ga balang Ephesus ni yo jingi kai ayuna ga balang Smyrna ni yo jingi kai ayuna ga balang Pergamos ni yo jingi kai ayuna ga balang Thyatira kai ke jingi kai ke bangi yo menta ke skina ne ga balang Sardis but nda fi shimlut ye ki ne message baro finyo ikin kalalong ke Khubor ke be im kata kata ke jing shikri play baro away nga perkat ia gini kikitian ke bau Jisu kurana ke balang Sardis nga ngau lengo bahadu kat neo Jisu ulang krau hage jinglang play ke jao ba uban ra ia gini ke jing keren jo usdang no men sembo khoi berupan i ke jing yap tu ne ke balang berupan i ke jinglang im jo ki kat tu kat ne bat nang tada upan i kum no bade bande bat nga kwa ba pinyo jingi kai nang ta Bapinum ki jingman lani bapinum chuchong plikti. Nga kwa bapinyo i bau try kwa palat ban pet ye ke jingla man sim ke be. Hadu man tag sngi u play pet ye ke eke bengi le abar. Ketaka de ke bangi ni sha trap mengi ketaka de ke bangi sha skor mengi ke jingla brio jeni. Wadi ke brio ngi pet tangi ke personality lani ketaka manjong brio. Wadi ke yengi sem ngi pet tangi ke dur jong ke jingla ke yeng. Kham tami ki jingi sang nile ngi pek tang ngi dur jong ke yeng mani ngi klem tip bangin pek ko mo try pek try pek try udah ong habo kuren ni gini ki balang baro uang ngai thu tapi pek ya baro ki balang uang bagi terketin ngai thu balai uang ngai thu nomor itu shisha u pimla bin buri no play pimla bin tap de ero udah ke jing shisha udah mau besngot ho lo ke jing shisha baro udah ke jing yo i usngot ho u itu lo baro but dia tak dah marsen sedang ukuran baik ini wang ngai tu ang no padan ngai tu kum no palong ngai tu ke jing le ngai tu ke jing long jong pa kata ke jing long ke jong Jesus Christ bau itu but nama bau itu tengino me pretend tengino me le nama ke jing ke bangi sule men le ke bangi pretend ong de tin English ke de ke jing asam tengin long ko bangi long khmat jo play de fidan go pop play be mau try nga ngadan go pop try map ngan kelamut ngan pai shme da bila shi la yap ke jing la men se mon try men ta pija ngam sko tru um strang nga khwa try ba ngani biang et ke jing thang jong me da men se mo khot men pen ki im biang ye ke ding play pa da no ke jo tangi nom long nginom shu cover up ko ba ong de tin english ben shu tap na jrong ben shu le ko mangi biang ka bangi klem biang ben shu le bangi shirham ka bangi klem shirham ben shu kuren shong shit ya ka bangi klem shirham shisha nga kwa agani ke por tangin bibi haba u play u ito tengin admit ru nginum dan jing sarong nginum dan ke ego ang ta kata ke maladi tengin admit ru bahabangi yo i ketu ke jing lang men si men chua lang tu men ta ke jing seng jing gila lang pun tu ki banget men chua gila ki pe bagi khap nya ke jing seng men ta la sedang man ji seng jing tuai ki ji seng jing ikai ki tu ki jing seng met ki bangi long gila ya wan satang san chi pongot sang ar pongot teng teng gila shu mau ka balang ka dan ki jar ki bon ji seng balang gilong tang mo su ong no tang si pongot ke san ngot teng teng ki jing duai teng ni su sa ji bore kata balai ngem yo i kata ba ni don kamban kala ka bomo ban le ye ki jing le ki bo tra ko ai ni wala ma kata tu sharai kum no fala pediang kum no fala yos no risk camp kala ka bomo
Uplay ko ay gajing kelak abamut berobor. Mengidan kaman kelak abamut abang isyakri utrai. Fikijing kelak abamut ko mengibangai kedai ke berkerau palat. Tengin semua serong lagi ay gabang ilaw mencuala ni banginyo iru mentangi klem long syukur majulang. Tengin pahai syuk utrai. Tengin kelak abamut banginyo biang. Ia kata ke jing terai ke berkerau ke jang mensi mekoi. Menginyo ibiang ke bangai bikinnya bek syuk jing syakri. Bagi jing sengkim wan syuk nama kadang ke jing terai ke jang play. Ngikuai kata kan. Ni kuai kata apa ke jing tuai kam wai syo bagi jing ruai kam kut syo bagi jing keren tin ke jong play ka dan ke jing try ke jong play bagi priu ki jing pen malang sni kata kan ke dei ke jing shekri play ka ba wat lada ka kelteng jingi kam da dei ke ba sngo tanan rei ke jing lam sem pa dei ke ba em ya ka tau play ko ban hikai ngi na ka ni ka balang artist tetang ni le dang ni ai ngo you try ni try bo play un penchai fi lengba na ka ni ka jingi kai tangi ni try ko pa ka ni ka por nga sngo palat ya me play ngatip baga ni ka jingi kai kan ya rap ya ki bo bon ya rap ya ngau ba kren ka ya rap ya ki bo bon but I can try ba nang ni shikmat ngin shir ham na ka benta jame ngin ie jame ngin tuai ngin wan ka kamat ka jame try ngin la i ka ban ya lap i ka keteng ka jame ka jing shir ham bagi la ban risk kam i ka ka jing long jing im jingi jing ai aduh ka jing wan ka jame keteng ka jang chi sungi tuai amen to blain kur khui fi ko blai